Kawei ka trok kaba don ïa u number DN 52 F 5863 kaba wan hiar na ki thaiñ Mawblei ka la leit ban tynrah beit daiñ ïa kawei ka dukan kaba don ha Sawlad pyrshah ha Mdalting Police Station. Katkum ka jingïathuh jong ki briew ba don ha kane ka jaka, ki la ong ba kane ka jingjia ka la long kaba itriem haduh katta katta, namar ka la jia ha ka por kumba 9:15 eiei. Haba kylli halor ka jingdon kiba mynsaw, la ong ba u nongñiah u la mynsaw jur bad u nongbud u la khlad noh ha shen bad ym pat ïoh jingtip la ki don briew ne em ha katei ka dukan.